Na do na yeng la perkat lepa. Na mar baki breu syani ki para banget ki badan hang ni ngam tip lakin dang sngau thu ni em ya kaktien kasi. Na mari la deru ngam dai ubreu ubanang bha ya kene ka asames lana ya kaktien karbi syani. Si sen we upulit ubat yang hajorabat namar bom tip tien wang ngawan nang no lekchano ngam bana syang malum nai malum nai malum upulit ungya hi wang jau tang baya ka jau tengah snutu pha kata kade ke jing lo kum tang la perkat la dakin snutu ni em ya kak tin kasi bangakran lada kim snutu te tin asames ngasyunang malumala kendiat kensai ngasyutip baboy de syepti ngasyutip ban ong phin bamja lane bhat khang na khang kumta terte lane ini itu ki kumta re angu yo belai bepias ngotu ya kaktin kasi bangan keren wat la da syane kaktin hilaya pher bha kaktin na kawai ke jaka ke ya pher fish kawai ke jaka syane tip ya ka hang pi khat kun no ham hi raksa ha raksa mo to kumta ken ngi seteng ye khat han enrai ka ktien na kawai ke jaka chikawai ke jaka kaya pher re aingu yo trai ngi sngotu kumbala ong dei presiden ha kene ka por ngala don ka jing bakla ha ka bapen kre ye kene ka address jongki namar bai presiden ilasen yang ai ke program syajengai ba sis pa sampau kilometer pen poisno moi ke program kam syai bha ngala tho hang ni ngapen kre ngapet ye ke program ka tho ula job ya kata ke jingkula ngala pen kre da ke jing job ngapen kre da ke jing syare ndalawan hang ni ngapet ye ke program ngayo i ulayo ia kata ke jing ya kula ia kata ke jing kular ngayu i balat ho ulayo ia kata ke jing kular namar bangak lempet bha ya utei ui hang to ngayu i kumuje dia ka mobile ru namar bakaduna i presiden wi laong yang ngamo baka musai bha kan bakam lai om sngo peri kata ngin ya keren lang bat job bat yo nang bani syai mo nang banam slen ingin pai sikene ka address walang ala pen kre ula job ya kata ke jingkular re aingu yo belai ingin ya keren ya ka ka bakasi ka jongpi ka terang baka kwa kata kalong ula yo ya ka jingkular ya ka balaseng ya ka nongrem jongka nakashiti Shaki Hebrew Henry Hudson ula yo ya kata ke jingkular dei ka kentihan ka bas ngau tenat bah indiat syubata lingkuat kene ke jingkular ke de ke jingekut mah kam dei ke de ke jingekut la ban yekut tang arngut la ban yekut laingut la ban yekut sangut la ban yekut deki hajarngut kata ke de ke jingkular kisamla namar bagadai ke jong kisamla ngatrai pisat yakut ke jingekut ka baningkong yakut samla Dini em hang no kejaka hang ta dia habala dep yakut kumta andala boy kata kasngi bila lek yakut klemper kejaka bepi yakut kata bila yo ay kejingkula sungutu kabumut nga mentang ay yakut samla o wan habernihat dadang lek nga idon habernihat nglaya di isyahan tu ngayo ay kejingkula kata kada kejing yakut bat bona gede gisngi menta kumban syuban kindia habaong ulayo i gejingkula kene ka benta ka ya bat ni kisam ngamtip na pedeng jengpi kisamla kat nongot ki balayo i kene gejingkular ha gejingem kat nongot ki bala pediang yala dia ya gejingkular ha gejingem jengpi enrei babon se na kene gisngi menta bon kim yo namar balai gejingkular kat kunno
don bun ki samla jungi ki bla yakut ha ka jing em samla ha ka jing ya dai shi samla ki yakut ban ya tho kumta tan ba ka jing yakut jungi ka dukut na kata ka jing yakut ka ba phi yakut ka dai ni em ka jing yakular mo ka dai ka jing yakular henry balai ngim yo ya kata ka jing kular ka dai namar ka ne ka jing bam yo jungi nga la ne ma phi bat isamla usamla jong phi phila dep yakut banga bat phi ban yong ya sa temen ha dap tang arsnan ya klat namar balai om yo ya ka jing yakut la ne kata ka kular balai ngim yo ya ka jing kular namar bakata ka jing yakut jongi kaya tang baro arngot phi ka jing shisha ka jing yakut akane ka shong kha shong man ka de banatip ki kimi kikpa kadai benda tip haying asam barok kawai la kata shiwa ba pinyakut kumanga anuksa namar bakadai jingi sang sama shiwa bangan yalang lane banyate banyadon jingi dai bakano kano kasam la bri lane ma uno samla bri bakano kano ka bri haga jing shisha ka julong ka rugam ka akor langi dai ki samna kristan khamtam panda kelishwa na imai ba lane mama kumta tertel nga berkata-kata lane nga beruta-uta dang don ni em dang long ni em banyak poi kha poi man Hendrai namar ba ngim jukham keli ngido ya kejing ya kula hoat baro arngot tingila don kata kejing ya tang ba ndala ya mut ban penya syongkha ndala ya khen kat kum kat dustur kat kum kat jinglong briu man briu jongi haka akor buram haka ya daying ya daisam om syam la ban penya tho syong kurim namar badang dai bahaying namar balai ngim yo ya kijing kular namar bangim nang ban ya ki kendan andai kan ni ka tim lani kan ni ka address menta ka ang ulayo ya kijing kular Hashwa banya pai shikini ka address kabaka jingya sang samla kabaka CE kalabu ngi don kam ban tip shwa katukat ni syapang kini ki Hebrew haba pai shikini ka Hebrew ka don ka jing artatien ban tip lane ban ong badai u apostol por u batho ya kani namar balai omla ban penshisha haduk menta na baro ki shiti ha ka Bible jong testament ka bathmai dai kane ka shiti ka balabu ri hadu kata-kata wat ya ka kitab jing penpau dang penpau yu nong tho jong kane ka shiti am syam la penpau we batho ngalawat na ka Bible ngamla ban syam la se pi syam saya tu lan ya kata andai ngala persyang ban wat shitam ndai tang menta bon snem ngampat la ban yo bat kinong tho ki start Bible ki ong uwe ini ki start Bible uba kerteng uter tulian uong bayakane ka shiti la tho do Barnabas nang ta uharnak uong bayakane ka shiti la tho da ka Priscilla nang ta u Clement ka Alexandria uong yakane la tho da Lucas amla ban pen shisha manobatwa Umta kari kena ke shiti hakan dong ka bajeli ka ba ubriu umla bansai ya kata kecing macam bat ngakam snohun tang ya ka we ka benta ka ba uwe ni ki start Bible uang uba kerteng u origin une uang ba ban jubab ya unong tho jong kene ka shiti amdan bala bat amdan ka ba penhun yang nganget baya kane ka shiti uai ubalato ya kane ka shiti tang ublay ubatip nganget kiru pinyahon lang bat ngaya kata batang ublay ubatip namar lawat na ka Bible umdan wat na kiwe kikot kiba kinong tho start Bible ki tho amla ban syam henry ngang nguhun ya ka ka ba uni origin uang tang ublay ubatip yu nang tho jong sakawai ka benta ka bangimla ban pensisha ka lang ya kane ka shiti shike Hebrew la tho na kano ga jaka na mario unong tho amtep
bat shano pat lapa ikne ki shiti ki Hebrew ki bahango ki don namar ki Hebrew kim dan teng hakawe ke shnong manga ma phiru ken mau ngidei ki Hebrew manga ngadei u Hebrew baro hang ni ngidei ki Hebrew pimdei ban smutu bakla kumta ye ki Hebrew ki bahango latho namar ki Hebrew hi ki don keleng jaka wat hakito ki por ki don ha kanong barum ki don ha Jerusalem ki don ha Antioch kakum ki jing batai ki ong ba une unong tho u kham tho shapang ki Hebrew ki besyong ha porum kata ki de jing batai ka bangalap katkum ke jing batai kita kinong thok Bible ki babon ba ngala pensyong nong rem haka bangalawa bat ki kine ki Hebrew balai ngong yala de banganga de u Hebrew pi de u Hebrew katkum ke jing batai kane ka kentin Hebrew ka bamut ki Hebrew haka bamen ngkong ki dai ki jiu ki dai ki tu ki jiu te balai ki kelah Hebrew na ki jiu ki kelah Hebrew namar kalong kumne namar bakine ki jiu hadin ga jingwan ukres habau jisu ularong hakishnong kita banyalap ya ka gospel ulayo shibon kine ki nongbu ki jongu ulayo shibon ki nongbot bon ki breu ki labot ya ukres kila yalap lemru syapang ukres namar bakila itu ya ukres lakhat ya ki Hebrew kabamut ki nongbot ki balabot ya ukres ken mau kai kata nuksa menta manga ngadayu khasi Henry lesema pi kila abandai ki SMS lane ki karbi kum taterte wa ai nuksa namar ba pila itu pat yo Jisu pila long hagabalang pila long Kristan khat ne em ya pi Kristan la khat no de ki Kristan kumta yang aru la dangadei makana ukasi habang la tiap yo Jisu la khat pat sakawai ka kerteng yang u Kristan ho ai la da pai shikatrai ngadei ukasi andai la khat pat yang hakakam balang da u Kristan namar hakikam balang jungi ujuk hat em dau khasi inta im juang ba uwei ni gerang ba khasi ba kumta rangi ang uwei na ki Kristan uwei na ki riu sha shitom Kristan namar ba ki dei ki balabot yo Jisu kita ki dei ki benta ki bangi kwa banelam jingmut ban ken mau kaktin jong oblai ru kaya thu tayangi ba yaudania lakhan em lu samla Hebrew yaudania ru la ang du samla Hebrew yau Joseph ublatib yau belai lakhat usamla Hebrew wat yau Abraham ubalatib yau belai lakhat du Hebrew kila ben Shem Genesis khat saw khat lai untai kini kilong kijing batai balengkat ya kane ka shiti shiki Hebrew nginya pai shakene ka address ka bakasi kalabo kalong ula yo ya kata ka jingkula larangi pule ya kane ka shiti ngilap ya ka phang pedeng jong kane ka shiti ka boong bar ka bakren syapang ka jing batskem ban ham no na ka jinget ha kalenong ka baar bakat ka baningkong jong ne ka shiti ka ang ba ka day yang iban syashkor ya kita ki ero ki biyo sngo yo ba kumno ni doy no naki ang kane ka shiti ya kine ki Hebrew hang ne sngo tu shai ba kine ki Hebrew lane ki Kristan la ban ang ki shem jing haga jing kum ki breu ki bala tiap yo kres kum ki breu ki bala kongo ye ki an ki hukum jung belai ki shem jing ban
namar ka jing em jong ki ha ki tu ki por kalong ki ya em rengkat bat ki wei pat ki jing hikai ki babakla om dei baki ya don baki nong hikai babakla henry ki ya em bat ki niam jiu om dei baki ni ki hebrew ki em baki breu ki bayatu lupa lam ler ki bayalap lam ler yau jisu henry ki em baki wei pat ki jat niam ki belong persya yau jisu ki niam jiu kumta kene ka tin jong belai ka yatu yangi ki prasam la kaniam jiu ka persya ya ka ka jisu le namar ha kiniam jiu ka don ka ta ka otcher kene ka jing otcher ngam dak wa than ban batai binia namar khila ban sagli na ki katukan ni hangi ka than jong kadon ka jing otcher bat ya kan ni ka jing otcher u jisu snobha bat u ong ha u chris ka jing otcher kamla ban le ai lem ne ka jing bom otcher henry tang ka jing ngai ka batrai ringkat ka jing e ong ka siti shaki galatia san henry kani ka bamut kan penpau ya ka jing ngai bat ka jing e umta kini ki hebrew ru ki prasamla ba e habaki emlang bat ki jeu bat ka jing hikai jong ki jeu kala persyang bantan ya kini ki hebrew sya kene ka jing hikai jong ki ban pengop habala persyang ban pengop i kumba kini ki hebrew kin sahab ha ka jing hikai syong tenrai ki jeu ong no mga mentanga wan na kawe ka ganhun niam ka bampatip yo Chris ngapai no syakaniam Kristan hadin nga ya embat ki kumta kitan biang yanga kumta kini ki briru kilong kumta hakum kata kapor baki dona pedang ka jing tlat ka jing swai lasya kentu leng bakane ka siti bak usyakri ublay uang himday ban ngop hidai ban batskam ya ka jing hikai balayo bat ban penlong ya lade ke ba minot sya ka jing kermen hadu ka bakut kata gede ke jing keren ke jong une unong tho ya kini ki Kristan Hebrew bat udah pen kan mau ru ha ka ni ka lenong ke dekat syabhang u Abraham Syabhang ka jinglong Abraham bat ublay ulakular yu Abraham bat kata ka jingkular jong u kalong bakat tengah u Abraham ka Sara kayo kun wat haba kala temen kakarta jong ka prapau snem kadang yo kun kata ken kabapen ngau bamla banget haga jingyete kular ublay ber Abraham hidep ublay dalade ulakulari Abraham uang bakat tengah jong me ka Sara kan sayok kun ka Sara haba kayo snau ya kata kelas ngau sambut ong gaktin jong ublay kelarki namar ka ong haladi kumno nga katemen ngan yo kun bat ublay ha kata kapor ula keli ya ka dan ka ka bau turai umla bat dashisha ini ka Sara ka habansna mudur mentah sini sisnong jongpi banyo i bayiway ni kitemen maprapos nan daga baburam in yo kun biang pindai syongkai kumne pinam lap banya lap kana yano tang syapang ita bayo kun pinyari tang kecing lengo oi syongkai kumne ni lengo no kata kaberiu kata yo ku pindai syongkai bat
la kadai cenrang la ne kadai kentai kentau ter laya keren tang syapang kata namar teng hagalong briu man briu kamtei kakarta kaba ublai ubu renti ya uwei pa uwei hakakarta kaba jurang ban yo aku andai kani kasara rap haut likis nam la ya chadien kayo aku bat akaba khaddo wala kasara karkhibeng kaktien jong ublai kaya thok yangi ba om day ba kani ka jingkran jong ublai kalong kabakai handrai ka bashisha bat ha kabakaddo kani kasara kalayo ko kalayo ila ujong ukon bat ya uta ukon la penkerteng u isak rapau snem yo kun ret baruta ukon ukerteng u isak bat kadai halor kane ka benta ba kane ka tien jong ublai la da pipule hang ni ka ang haba ulayai sha slam ulayo ya kata ka jingkula haba ulayai sha slam ulayo ya kata ka jingkula kani kadai ka jing pen kan mau ka jong uniu nong tho ya ki hebru u pen kan mau do Abraham bat kasara u Abraham apdang ka jinglo no teman jong kamet yo kun satya kasara kam yo kun henry u yaisha u ko ngu ya ka ka bau blai u penya ya ka jing em jong u berkata ka jing yaisha ka jong u kala penlong ya u baun yo kun shinrang u isak ketika kubur ke besnu kemen ke besnu tenap hadu kata-kata hang tangi la asya haba ulai aisha ulai yo ye kata ke jingkula kipara samla kentai bercinrang hagane ke jane umju gilang milong kepa kadai kane ke benta ke bangi kwa panwan ra kum ka kubur kajing Yaisha kapenjo yang ini jingkula kajing Yaisha ka ai hangi ya kata kajing kula klem Yaisha ngemla banyo dalele ya kano kajing mut kabangingi kwa klem Yaisha ngelam la ban pediang ya kabai nong jong kajing kemen Tuan bun ki beriu ki bamla ban Yaisha ka bakhadu ki babe ki bon ba ki beriu ki bamla ban Yaisha handrai ha ka bakhadu ki babe ha kene ke jan met kene ka khubor ka khat yang abar ye phi ban long ki beriu ki Yaisha slam kum ki samla kumta ha kene ka por ka don ru kata ha ka jing em samla ka jing Yaisha bak kabam Yaisha ngamut ban ong ya kata namar balai ki samla babon kimla ban Yaisha habaja kanu na ka jing bamla ban Yaisha jongi ponsen ka penmi wat ya ka jing ya snam ro ka penmi wat ya ka jing ya keluma namar balai usamla ubah kita ki kerta khat pra kar kendai hado apu pra ane arpo nyau ukloj pha kasnam jong u kasukan kensyai mereka jingmut jing perkhat kadang kloj doang syabeneng syakendau syano yabe ladang imla bante lakam ladi Andrai ka bangamut ban ong hagane ka puar kamut ye ka jing Yaisha jong ka jing em bagan jador ka ka jing Yaisha jong ka jing em bagan jamen si ngi em magini kisngi menta pila yo ka jing Yaisha ka sedang ban ring terkong hanga bat hapi na kata kadau habala ring terkong ka jing Yaisha
penlong banginum yo syuk ya ka jingkular kumba uni u Abraham yo ken mau ka ktien jong oblai lara pipule na ka ktien jong oblai ka yo thu yengi syapang Ujob uday ubreu jong ubana nakari USA uday nakari US une Ujob nari US udan haga Bible sa pule kitab jong Ujob uday ubreu babon kespa kerhai Hendrai ki syakri jong u ki palat spa ki dan kumbalai spa syane Hendrai u syaitan u bishni ya upan bor na ublai ban lai tenju yujo kabakat du wow ki syakri ki syakor ki jong u ki bet rai hayreng Ujob ki du kam no namar baki jingdon jing em ki belang ki mesi ki lang berat jong u daki hajar teli ki yaplut ki jinre jendop kaspa kapau kalado no baro wat kabas ngau syirkai kalong wat Kisyakri ru ki yapno Kisyakri Ujob ki wania thu ha Ujob kenrat kalaja kumta ngalajim satang mana kabas syirkai kalong bawat ya ki khon chong u bat kunthai ba shinrang ladu no namar ba kila yaplut on ki breu ki ong yo Ujob akita ki bor balai me syakri yo tau belai jong me ba pen yaplut uba penduk lut ia kene ka ek baro andrai ka lok ka jong Ujob ka ang balai mempai din no nakum une ublai meyo i ki khon ula penyap lut ka mesi ka belang ka jing don jing em ladu lut balai mempet no balai mem ken ran din no na ka jing yo Ujob usnang ya ka lok da ka baang hato phanshu pediang na ublai tang ya ka babha am pediang ni kabasni Ujob ha kabakado ulala bani Aisyah ye kijing ki bau ya kendo kijing ki bau wan harukam ya kendo ula bani Aisyah bikin mau na em ong kitab Ujob sabuar shipau bau belai ula karku ya Ujob sa sisin 4 Arsya bani ka ba mensyua bau la penyap ki belang ki mesi ki syakri syakor ki khon ki kti Kajing Aisyah kalong ka benta ka badan kam madu kata-kata kajing em jong ajong ki kong ki Krista banyo ya kajing kular ka tien oblai ka ong ni don kam banyo Aisyah komu Abraham spa snem ngin hab Aisyah iki samla menta ko mangala ong kim la banyo Aisyah mla banyo Aisyah na kadau ka jing bomla jungi banya Aisyah wat hadin bangilayat ladab ya tho kentiu kurim la ya tho la ya kunta terta pa ki khon tang arsnam lai snam babun uthaying ko kajan em shani utamo teng la ya Aisyah kan thai usim kabu usin rang teng kala ula usin rang kesim kabu ka kan thai Andrai ka baro ka day namar bangim don ya ka jing sngutu jingmot barkata ka bam sngutu jingmot kawan ra bangin long di breu bamla ban Aisyah hawa pai sya ka jingat ka jing bamla ban Aisyah ka long kumni bona kini kisngi aba pang bashitom pang malu mala ngila shem dawai ngila le kumta Bat bonsen ki Kristan ngila duai Andrai kata ka jing pen kia kampat yo kia o ngapang sisnam ngapang arsnam laisnam ngam yo kia ngala duai bat mit bat sngi ngala duai men step ro ngam yo kia kata ka jing pang ha ka bakat do ngap ran din no dala die o ngan pai no shi ki jing somar bagen japur thai da ka ba pha pet pat ha ki wei ka bam itu yo Jesu Andrai berabang ka iye kata baru ka degi jing bom Aisyah nila pai no shiki wei ki benda
Kajing bamla bani Aisyah jongi kini kisngi kapen pa ya kajinga jongi syaki wei pat ki belai bam don jingem bon ki samla Kristan kini kisngi ki don nagalanti bakum kata pat keli yala denga long ni ka breu ka bala bani Aisyah pat ka wei ka benta ka bangi hap don kam bani Aisyah pat ka bashir kai lele ka long kan sapoi kapor yang baria pi ya ka jeng sha pan sita ma ka jingen namar bangi deki Krista akum kata kapor ngin la ni ban Aisyah ban yo ya kata ka jingkular ka bau belai gula kular ka jing ka bam jukot ka ban snyak siar jong jing perasam kena jang kelia dia nila ni manusia banyo ia kata kecing kula nila ni ban le ik baro kin mau bhagi bersama ba ki kon Israel hadin saus pa lai pos nam bagi don hagari Egypt kisayo banyu kejat hagari kanan hagajinyalam Moses bat Joshua tang bau Moses Shemayo banyu kejat hari kanan namar bau la ban pidiang ban kongu ia bau belai utang ia Aisyah adu saus pa lai posnam banyo ia kata ka bau belai ula manga ban mapi ngi Aisyah kat nosnam teng aga jing jongi kane ka tim menta ka khot yang abadia pi bangin bats kam ya ka jinget hap deng ka jing jong ka jing sha pan shitom ngin ya Aisyah banyo ya ka jing kular ukres kadai kata ka benta ka khot yang abadia pi bah pedeng kini ka jing ka ba ka jing kawan ya Aisyah Abraham Uyaisha Rapau teligis nam kaneka Sarah kami yakun Dadai mangaban mapi Ngilakan riak no nau belai ke jinget Dadai mangaban mapi kum ujob Ngilakan riak lesen nau belai Ban ngajau nau belai umlong Henry ki Aisyah Ya ke jing pen shitam Haga jing Daga babat skam kat banang wan ki jing kat bagi jing kinangwan ujob u Abraham uyai batskam ya ka jinget para ka bagado uyo ya kata ka jingkular ka ba ublay ulakular ki prasam la kene ka janmet namara pedeng ki jing hikai ka ba bonjat bat ki jing ke bawan banan syab ki jingem jangi dan kam yang abadi pi ban long kum Abraham bat ujob ban batskam ban shani alot pada bedeng ke jing tenjo si sen kasngi ngin sayo ya kata ka bang ublay ulakula namar ka ktien ublay ka ong aga siti upor siki nongron to kermen naga jing kermen to Aisyah haga jing jenjar to minot haga jenjar nang bangin yo ya kata ka bang ublay ukula namar ka ktien ublay ka ong ro kitab jong hagay kumbang alakular ya pi nado Egypt umansim jonga usyongsa bat pi wat syabte ini ki Hebrew ki mat yakum kata habdeng ka jing jong ka jing sya hikai bakla jong ka jing tan ki ko ki bor hikai jong ki wai ban klet no yo Jisu une usyakri jong belai uang batskam wat sentuh na kata ka jingai wat klet yo belai nama tu Aisyah ba pin yo ye kata ka jingkular gomba u Abraham u yo samlah ba ye jing ka jamet men to mangabat ma pingin Aisyah belai dalade un saaya kapan singat ya uno ubayaish bat ubale ya kaman jung belai hak
pedeng gijing jing jar, ha pedeng gijing tenju. Perasama mentah kini kesini mentah kindian. Bonsin nanga bana phi ki perasama khamtam. Ni hap ni ngop gijing kai ba bonja. Jom percaya. Ikmi ki pa hayeng phi bon kilong kimi long pa ki yam na kamta ki khon. Oh ki khon ki ngop akabam gadi. Oh ki khon ki ngop wat aka penyap ring. Ki ngop aka khalai ka thwa tem. Ki ngop aka kambat bor lute. Ki ngop hau drog aka kya. Kata baro. Kadai namar bangim yai ne scam aka jing hikai. Ngim yai sha haka jing hikai ukras long yang iban long ngai ban yo ya ka jing yai sha ka tin jong blai ka ong sub utau bayai ne aka jing tenjo haba ula job un sayo ya ka ban sngat jong ka jing em ka bau try ula kula hang ne ngi so tu shai baga don kam ka jing yai sha scam kajing bat skam, kajing shania, bat kajing ek, ban yo ia kata kajing kular. Kene katiem ko ong ula yo ia kajing kular, u Abraham, ula shania hau belai. Ha pedang kajing tenjo kajing kuak kon kajong u. Ula shania teli telan hau belai wala bon snam syama yo ia kon bau terang rengkat ke tengah. Hadai kebakat du u yo. Kat ba umpat yo ru kan ran ya kejingat jong unau belai. Uyai terai na kata jong belai. Uyai le na kata jong belai. Lai manga bat ma phi kene kapor. Dongin ngau thu bat champang bahagi sngi jong ubreu baru belai ke ya per. Shi sngi bat shi hajar snam. Shi hajar snam hanga api au belai kalam tang shi sngi. Tin jong belai. Balai ketuka kena kabang misna ar telikisna kabampor hadu kan ar telikisna banyo ai gijing penkia namar hau belai kar ar snam kalong tangda kisakan ki minit kampat dai shitang sngi nakata-kata hau beriu pat usngau bakalas lentang dan kam ye kejing yasha sok kita ke yasha sok kita ke syak tenju nabawan tengkep hagi ya kapan singat siar ya kapan singat jong kejing em tolong ke yasha pat long pat ke yasha mule ye ketenjong belai ya kumu jasa dan kejing em ula ban yasha long kumudania ya kadeng ula ban sya ya kiseng kemnut banba tolong kisamla akibat dap dekat ketien jong belai haga jing em jong pi belai ungker kulang bakane ka kubor haga ne janmet nagam naga buram jong belai